ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ko beli pibaro bapak ya kanika video ngade ibari pingro bat ngade iway nong ak jong kanika music video ban release khasau tarik mentau bunai ko beli pibaro ngade arif mukem ngaru ide ngwe ba ak kanika music video bakerteng ka jin e janai ka ban release khasau tarik mentau bunai ko beli pibaro ngade kiki garon ibali director bat kunjuru e nong shoot ya kanika music video ka bangin supply ka khasau tarik feb Kani ke music video kade shipang arngot kini ki brio ki bedang yo i ningkong ya iway ki sedang poi bakin internet bakin ya iway ken ki longkom barakhat hi ki brio kom to sha bakin dak yo i iway dak la don hi ka to ka jin internet iway tika ya chakmat ban poi hi ha ka jin ya kum ta ken Yakanika jingroi la shinada e ramsuchang badru la tho da e ev la pasam but haka jingsngap jonga longkanika jingroi longka kala sungtanat hi tamba kumta pada ka shong pada happy ki nong petkai ki ba ju support ini na ka wei kisni but kumjuru ngasungtanat badon kini arngut ki aktor aktris ki badang thamai but kade kasin nongkong ngaru bangapoi trei bat kine but ngasutanat ru ban yakendu bat i arif mukem te ide i brio i bastanat bat iba kloi ban yarap long kumta gen namar hakapor bangi shoot shibo ne gijing don kam bangi don kam damba kataru hagajing bun kam jong i namar i arif mukem ide designer iba shade su e kisopti but ila design shibun kisopti lada pikwa ban pak design sopti sawan ba hi te kumta ken tengi pada ngi poi kendu badi arif ru kade be hakatai ka por don ka por bangi don kam sopti tengi wan shi adin pada ngape je kendu jungi o ikop don sisa kata ka sab jong aktor ma te hakatu hi ka por ngong yo pitre ne ban simpenta music video jong ima tamba hakatu hi kapal ngasu ongi itang kumta tamba stanat pade ba I ong be direct ba ngatre te hakatu hi kapal ma hi la poya trai kamno rekat badang ya chupor kisi pade ngis thu ba ide pri ba stanat but idon bentaru haka jingroi borsing bonru givri latib be lada I la ong be oh aktor borsing te kumjuru bat I bari de para jong I wanri te ya ini ru stanat banya trai kamlang ya ini lai ngadang sang ngadau ngong tip dapat ya kedu mikop re banat mo ngong tip mikop re te ndala poi ha kata ka spot bangin shoot pada oh itrim te kumta gen ka jingi kendu ka jingi kendu jongi ke long bas stanat ka jingi lenti jongi hadu ba ila ada ban shoot sendan ya kene ka jingroi ka te kene jingroi ru insa pelaj ka khasau tri ku feb ha ka channel jongi te ngadon kam shibun ka jing support jong phi ndere tanga ndre ni baro kipa don ha ka team jongi te daga jing support jong phi bade ngi dang yo shushu kata ka mansim banshina shushu shibun kita ki music video ki ba smutanat ki ba itanat but kubli shibun ru ba phila support ingi ha kani ka jingroi borsing ru te tangatai de
ngate dang day first time baak ekanika baak haka music video yuru ngade kena pule te ngamda note bantur thanya ka spotlight ken rehman junga iwan ripping rope te ide ba shlor baha phila yatep I confident baha shlor baha te dam de na ile ngam poi shani na marba bonsian ma I ba encourage ba support belong I tan yang anaka comfort zone te de ma I banga support kat hakanika level ru kan de ai opportunity kiki but I wanri hi de ngamla khlam da sungu ya kan ni pai kitan yang haduk kat ni menong batrim akti ngam tibre trim kata te ngam tharai saya pet hi la mande te ngakan duk bon nganong mut kata ka video ban akti ka de basuk bahai kap ni jing internet bandan spotlight leka bahang ong te ba ka kam jeng ki kada shisha ken ngalai I shisha ki struggles ki hard work ki dedication ka bashim maki ken dia ngade hok shaban bangin support ya ki local artist na malba ki le dala dia ki yang la dala dia temo kim dan fans kim dan I kom shabar dia ngada support shisha te badi arif ro first time ba akad badi arif mukem te ngasno tanat shisha banga experience kani sngo bhaya bet khnang la mande khat sau tarik ban release ya kanika music ngadi designer te man kapor baki wan met naman ta costume ti kadon ko ka singi baki wan ki ong hila benak music video ngali ni kong na mo ki keren kai tang hadian pa dala kilong serious tinggal ong to persyang mo long kumno tin dala train to first ka video ka bading kong ka de ka borsing ti ngastenat ban tray bat kiki bat wanri hakani ka production ba kilong ki artist and director ba kum ki artist kan ong ai film fidi ban ai ka kamrai ki bakin hair dan fi yo ban pen mi ba ka kasap jong piken ti batrai bat kiru ngasuk ba kimlong rekom tu director em pin haban ne ke ba labatai mangi kidan ka tu ka jin baki ong ba le ke ba pisngau hakani ka role hakani ka part ki ai kum tu ken ki ai ki ai lat yang hidup ken mangin le hi ke bangi ku aken ti hakani ka music video ba aru kalong bikum tahi stonat ban trai ba I pha ba ban ong ba the fisngau kumno hakane kani ka lyrics ba kat ni khendiat fisngau ban le kumno ti ma iru ai bi hi ke ba batai ma I ki la batai hi da fila ban le kumta la ban le kumta de fi kwa ban change khendiat ne keliang khendiat kumne ti kumta stonat bakin ban trai Tengah kerpa dia pi baro banyak page kenang ya kanika video malak pelat kenang ha la singing kong ha kasngi jing it demo jing it ka de ka jing right ka de ka jing it jana dia saya page kenang kan release lau ka sau tarik ufat la singing kong ko blai shibon ti nakaliang jangarung aku ko ban kerpat ya pi ki paj ba ban ya page ya kanika video bangi mut pelat ha ka sau tarik manta ubnai ti but subscribe lah mereka channel jeng kiki gara dulu kebelah cibuan te nakaliang jong ngi ka kiki gara studio ngi kerpat biang na phi ki parlok ba yakni ka jingrai kinsa pelaj haka khatsau trek badru ka ni ka khatsau trek ka de ka sgiba kerpang ma yaki shijur but kumju ru ba long kumtangin hapor ba philat kai la item na jingrai te kata ru la long ba kawe ba phi support kin yingi ki pasna ya kanika iki jingrai khasi but kumju ru ngi long na kaliang jongi la pulut chisha kata ka por ban shoot egni jingrai hadu ba ka bampor kumba news ki tang lai minute jingrai telong kumta ken ba ngi da ka mensim bos ngurit ba ngi kerpat na phi ba pin ya like share ba kumjuro comments ya kai ba phis ngo holor kane ka video te kumbanga ong mane ba da ka jing support jong phi da ka jing kershan jong phi da ka jing rap jong phi ban share ya kane ka video long kadang ai mensim shushu yangi ban permi shushu kita ki music video khasi kumba phiyo I ba manta ki music video khasi ba kila itna ba
lada pipet kat sebab pipet ru kala don bet kita ka jing internet kila long kila akiu kan tekne ka jing kiu jongi ki ba yashna ki music video khasi bat kumju ru ki film ka dei bet ba nilai i shisha ba phi e kita ki film khasi bat phi e ru kita ki jing rai khasi te dakani ka jing e jong phi long ka ai shu e kan kita ka mensim ba ngi don kam jisha ban tristom ndei retang bangi yo i ba ngi yo pisan nang to andre ngiru ngi siu keliang i phi kan ta ba ta ka jing internet ke te sakweru ka nakaliang jongi kiki gar studio long ila pilai hi trai manusnem kani ka khat sau trek la long bai ba ka ba kerpang ngiru ba ngi perkhat ye phiru ba phinyo sisa ban sngap kita ki jing rai jing e ba phinyo ban tem tingila penmi be ye ki jing rai haman ka khat sau trek manusnem te nakaliang jongi ni ai khuble ya ka batisi tv ru bala promote ingi bala one khot ingi se ko face jong ki banai ni jingkren but yakni kan jing rai jing e janai ngin pelai haka khat sau trek baru haka por san baje haka channel jongi kiki garo studio khuble shubon